Matip ngayak pulih hai na hai. Bagi sendang bayo abreu am. Ki em news nam tam. Ya kitu bosong morwai. Ko mamia. Wat mundur li min em temian mea. Nam kum ka ti mayai hapun sai so nap kin chong mea. Ma kertang complete. Tambah jing em jong ma incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Bijou Cinema ha ka pratarek urempang arjar funrio kala Shlei da ki Paidbah Nongpeit kai namar ka Khring jong ka Phlim khasi ka balai kerteng Dukhi nadu bala peni Paidbah yagani ka Phlim ha Bijou Cinema ha kan riu tarik urempang arjar funrio kani ka Phlim ka Khring man la khasi ye ki Paidbah Nongpeit kai khamtam ha ki lai tili ki show ki ba shakhmat henrei lajno tang ha ka por nyo bje la sakhi ba ka jingwan poi ki Nongpeit kai kala khamduna ya ka Phlim Dukhi on sanang yai biteng ban pen i ha Bijou Cinema tat hadu banda pen bana da komoipan ka jing ai khublei bakarpang ka ledru cha utrai jong ka Phlim Dukhi usamla dab bor lang disiar bat i ke Paidbah ki bala ai jing kersan pura ya kani ka Phlim blood pressure tinggi dalam normal dia. Dapat kita di sini dari jumlah dari sana dari kita pada sama sistem penjagaan di sini menunjuk panggilan Indonesia untuk itu lalu ada harus dibuat ini semua dulu di sini biar di sini itu dua minta beliau cakap punca toll free number 1-800-1123.